kajing puli na kitab Exodus kalanang kabalay puar kadukhat kabahniyaw rubakat sao. Try laong ha Moses kilat hierno nabagi beriu jengpi ya kiba pilawan yalam nari Egypt kilapen klam rain plak iladi kilayat ken riang bang naglenti bangala hukum iki kilat hau nak bentai ladi ukun masih basyusan kila mane u bat kila kenya u ki ong artat kini gidai giblai jengpi ko Israel kibalawan yalam pi nari Egypt bat utrai laong ha Moses ngalai thu yau ne upat bat hakmi ulong upat iba mutolom tekum ta i yang amarwai baka jing bitar jonga kan yo yang ding yaki bat ngan penyo pendu khoj yaki Henry yapite ngan pelong kajai benriu ke bakrau Ray Moses la karpad utrai blai jung u bar loong atrai blai ke jing bitar jume ke yang ding persya iki pa jume ya giba melawan yalam nari Egypt nak borba badaga kti kabadon bor blai ginong Egypt kinyo ban ong da kabut sniu ulai alam no iki ban peniap iki hakilum ban penduk khoj iki na sla perthai to phai no na jing bitar pressure khai jungme batok khai no ya kanik kabas sniu persha iki briu jungme to kan mau yo Abraham yo Isaac bat yo Israel ki shakri jungme hagi ba mela smai dala dehi bat mela ong haki ngan penroi ki khon ki siu jungpi kat ki klur ka beneng bat ya kani kari kabang lakular ngan saai haki khon ki siu jungpi bat kinyo pateng ya ka junam tu trai la kaino ya kata ka basniu kabaw lamot banle haki briu jong u kaktien jong utrai kasam ka basis pa henriu atrai tu kan mau yangi da kata ka jing iet ka ba mela pen i hala ki pan kila thawi khun masi ha khoram bat kila mane kadur badakanar kila ya pli ya kaburom cuki na kabanca kadur masi ubabam plang atrai tu kan mawengi da kata ka jing iet ka ba mela pen i halaki pai kila kelet yo blai ubala long nong pan im jengki ubala le kat kita ki kamba ha Egypt kat kita ki kamba pla hakari uham kat kita ki kamba ngau phieng ha kaduriau basau atrai tu kan mawengi da kata ka jing iet ka ba mela pen i halaki pan na ka benta ka niu laong un pendu no iki Henry Moses briu balai ulajian ulai sai ha kata ka jing kala jutang khmat chung u bola pen phai no yala ka jing bitar na ka jing penjon atrai tu kan mau ingi da kata ka jing iet ka ba mela pen i halaki pan kajing puli na gospel bakoi kat ko mu Yohanes kalenong kabasan kad khot lai phuwei hedu pasau punyo Jisu ula ong hakiju ladang ai saki yala dehi kasaki jonga kamlong kabashisha don wei pat ubayeng saki yanga bat ngatep bakata kasaki kabau ai yanga kalong kabashisha Pilapha kinong lam ktien show Yohanes bat ula saki ya kajing shisha amdai bala saki kabanga yo pedang kalong nau brio henry nga ong ya kani khnang ba pindup lai em ula long ka syarak ka bame bat ka bat tenshan bat phi la hun bane kamanchi por ha kajing shai jong u henry nga ngadon kasaki ka ba kham krau ban ya ka jong Yohanes namar ki kam ki ba pau la ai hanga ban le kini hi ki kam ki bangale yang saki yang nga buk pau la pha enga baduk pa bala pha enga uhi yang saki yang nga ya ka sur jong u phim patri asngau ya ka dor jong u phim patri i pat phim don ya ka tien jong u ka bai ya sa ha phi namar pa phim nge hauta yau ba ula pha phi doriap ya ka jing tho namar phi tharai ba phim sham haki ya kajing embom jukot padai maki ki bayang saki yanga ban phem tre banwan shanga bandu bio e kata kajing em ngam priang he kaburam na gibriu Henry ngatip phem don jing e yo blai hapo jongpi ngalawan ha kerteng khpa jonga Henry phem shem priang e nga lada wei pat uwan ha kerteng la jong yau ta phin priang kumno ken phila ban ye
phi ki bayo pediang biap pediang ya kaburam wei na wei pan bat phim wat ya kaburam kabawan nau blei marwei wat harai bangan mudu ye phi hau kpa udai Moses bamudu ye phi uta hau ba phi bu yala ka jingkerman lada philanget ya Moses phinjen dalanget yanga namar de shaphang jonga bula tho henry lada phimnget yakaba ula tho kumnoken phila banget yaga tien jonga ka gospel jong utrai